ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Tang arsngi hadian pakipad ba Rwai Rwai ki badang syudap sakhi ya ki Rwai ba pensyok mensim jong Ed Sheeran ha nong ba shalong henrei samenta ka kenti ka khatsau tarik urempang arjar psan ka badai ru kasi ka baki shijur ki rakhe ya ka Valentine's Day ha kaleng ka perthai ka Kynhun Rwai Mr. Big ha kasien ka baar ka bakanthop yu Eric Martin u badai u nong Rwai jong ka Kynhun u Paul Gilbert u nong tem gitar bad u Billy u nong tem bass kinsa penling u ya ki Rwai Rwai ka Meghalaya ha Lum'Er Pyngngad kabadan ha Umïam kumsi benta ka jingpelong ya ka Lum'Er Festival 2025. Nalor ka Kynhun Rwai Mr. Big kinsa donru ki nong Rwai na kanikari India bat nabari ki bakanthop yo Anup Jain ka Kynhun Rwai The Midnight ka Kynhun The Yellow Diary Lifafa Blood bat ki weipat ki nong Rwai na kanikijala Meghalaya bat nakathan chatay lamingi ki kanthop ya ka Lucid Recess Bishrut Saikia Meba Ophelia Chorun Mugli Mewak Ching bat Polar Lights. Kinsa donru ki dukan di Jingbam balasyat bangba napo kanika jala bat nabari bat nalor kata kansa donru kabar kabadi yagi jajing di balai paujaj ban pensyong syet syu ya kanika tamasa wat pep banlet ya kanika tamasa bala ajing kershan daga Meghalaya Tourism kaban penhun ya kamen siem jongpi